Ka-office jong district tuberculosis ribhoy harangkat kajinget rilang bat kanizon pipes and structure NTL steel mentak ngi ka arpau tarik naiwing kalasa mi ki marbam shekitu ki badan ye kajingpang tuberculosis ki badan haribhoy district halor kathong jong ka sarkar lingba ka pradhan mantri TB Muk Bharat Abhiyan banrat dingkhong ye kajingpang tuberculosis hakari India barok kawai. Ia ketika program la pelong ha pelau jong civil hospital nongpo but iki marbam la no senyang da ketanat Nizon Pipes and Structure NTL Steel. Hakani kesngi ke Nizon Pipes and Structure NTL Steel kalasam iki marbam mardi shikinong pang TB kenang bikinong pang TB kinyo ikijingbam ki batay hakapor bikidang hap ban sya sumar but di dawai but ki bala sya tingkun ki don kumbal shipawngut hakati kesngi. Hakani kesngi lai don lang da ka Dr. E. Kalwing, District Tuberculosis Officer Ribhoy, ka Dr. T.S. Momin, DMHO Nongpo, Dr. N.M. Sangma, Medical Superintendent Civil Hospital Nongpo, ka Sister Dean Rose Im, Assistant Nursing Superintendent Civil Hospital Nongpo, Uyash Agarwal, Director Nizon Pipes and Structure NTL Steel, lembat kiwi ki staff ka tanat ka kwat ka kya, bat ki dekwat ka Director Nizon Pipes and Structure NTL. Kumbanshiyat ho ke Pradhan Mantri TB Muk Bharat Abhiyan kadega campaign ke Pathamai bala pelaj ba da ke President Jangkari India ha ka khandai tarik unailur arhajar arpoar ha ka bakiriu shimet ki seng san perthai ki NGOs ki corporates ki lakban mi shakmat ban pet lami ki nong pang TB na ka bentah nriu banai bat la dadon kam haduk laisnem ban kershan ki de ki jimbam ki batai ya kemet. Kani ke skim kan la ban wan ra ek imlang salang ka balat na ka jingpang TB. Ngadi Dr. E. Kalwing, District Tuberculosis Officer Jongga Ribhoy District. Mendak kesini lala ban penlong ini ke program ke Pradhan Menteri TB Muk Bharat Abhiyan hapo numpo Ribhoy District bangila ban yasam yaki food basket chaki numpang TB hapo Ribhoy District. Ya kani ka food basket la ai monsubha la nila donate da ka Nixon Pipe Structure and NTL Steel na po bernihat dikila tingkon hadu sipungut kinompang TB na po Ribhoy District. Tinge ya kini kemucupan mau ba ka Pradhan Menteri TB Muk Bharat Abhiyan kadai ka program ka ba la pli perda da ka Presiden Badan Purom Jungi ke Sri Menteri Drupadi Murmu ha ka khandai tarik September arhajar arpoar di dang sudap penlong ya ka jing rakhi kepada cisnyam ya kani ka program hapo Ribhoy District hauni upnai September balada ti ka jing thu jong ni ka program ka lomba bangi ka Ministry jong ka Health and Family Welfare ki don ka jing thu ban pen duna lani ban pendukno ya ka jing pang TB haus nem arhajar akusan ti ngidon kam ya ka jingerap na baro kiliang dan kot sakani ka thong na martang dan ba ke jingdi ki dawai ba batikna kamla ban penjok ya kani ka thong bajong ni ngidon kam ru ya ka jing tre lam jong baro ki ba imlang salam namar ba hitip ka jingbam ka batay met kalong kaway kalat bangila ban penjam kloy na ka jimpang TB kat kung ka jing study bangila lab kat kung ka Russian study ka bala le dari Dr. Bikram Patel bagi ong ka jimpam ka de ka vaksin when food is vaccine kat kung ka study ka jong ki siam ba kadon ka jing yadai ka ba hapdeng ka jing dunabam batru ka jing yo ya kani ka jingpang yabit
kiwi ke jingpang ye bit kum ke jingpang TV bat kiwi ru te kat kum study ba kalong ba kisiam ba ka jingduna bam ha ka met ka pen klot ya ka bormet ka jong ubreu bat ula ban yo pang ye sibun ke jingpang ke ba ye bit kum ke jingpang TV bat habala yo jingpang TV ru kila ban pen klor ya ka bormet na ni ka bor ya le ka badon ha ka met ke jongki kalong kum ka cycle haba ginduna ka bormet ka under nutrition ka yalam sa ka jingpang kabangi gula banyo kloy ke jingpang yebit bat lada kan ke jingpang yebit infectious disease ka di ong tin pareng ka tuberculosis ka wei naki kani habangi layo ka penklot susu ya ka bormet jongi kita ka bor sipai ke bor kulit ke badan hakamet ke jongi ka longkung ka cycle te kani ka food supplement te kalong kala ban yada na ka ba yalam aban yalam saka jing kamjur jong jingpang bat kumjuru kala ban yarap ban yo kamkloi ka jingjam dada ki yo ke jingpam ka batai met te kalong ka basnu bok ba kambun na ki bri ki baduk kim yo ban bam ke jingpam ka batai met te kum ka Ministry of Health and Family Welfare kila peliperdai kene program Pradhan Menteri TB Muk Bharat Abhiyan baknang bagi nongpang TB ru kinyo ke jimbam ka bataimet hakapor bagi bam bagi ba badi kini kidawai kumangitip ke jimpang TB ka bakloi ka badi dawai ke de Henry benai Henry lai ka kiyo ki multi drug resistant ka simpor hadu khandai benai khat pra benai arpu ar benai terter kumta te ban jam kham ki dan kam ban bam ki jing bam ki bat dei met bat ba kila ban koi ru kat kum ka jing study Russian study ba kani ka jing bam ka bat dei met umdei tang ba ki yarap ki nongpang TB ban jam kloi bat kum juru ka yada ya ki bahaying hasyam ru lada ki bam ki jing bam ka bat dei met kum bangi ong ba ki bahaying ki jong ki papang TB ki de ki high risk contact kila ban yo ki jing pang TB ka ki dang sumar ki bahaying hasyam ko jong ki henrei lang ba ka jing bam ki bat dei met ki maki wat laki sumar ki nongpang TB man la kasi ki pe ki sumar henrei lada kata ka bormet ka jongki da ka baki yo na kani ka jingbam ka batte met kala ban yale persya ya kani ka jingbam bat ki wei ru ka jingbam te hangani ko por ma kwa ban ong ba bun hapo ni bhoi ru ni la yo hadu menta ni don ki nongpang TB kalong nadu Januari hadu mentau bunai Oktober ar hajar apulai ni dan hadu saus pa nyu phun remut ki papang TB te ki badang di dawai menta ki don hadu menta ka don ars pak san pungut tina kini kila yo ke jinyarap ke kila tingkun no da kita ki nixche mitra bangi khot ki donor ki de nyau pun ngut bat ki dang don ki bung pat don bat tingkun kalong cheers pa nyau pulai ngut te ngakwa ba baro ki nongpang TB hari boy ki bayo ya kani ke jimpang ba kin donno banting khun yaki ban penbiang yaki ya ka bam ta ka food basket ka ba chisin shibnai kat kum ka ba labu daga Ministry of Health and Family Welfare bikin don kita ki carbohydrate ki proteins ki fats bat ki vitamins hakane ka food basket ba baro kini nongpang TB kin don no ba kin yo makiru kin yo rangkat lang ya kani ka jibam ka batte met YouTube channel ngakwa ban keren khindia chapam kumno mingila ban yo yada na kani ka jingpang tuberculosis la ne jingpang TB na marwal akan rei pelat ningkong ka long ka jing yada ka dei ban ngin chim ki vaccination kata ka long babaro bangi ki khlung ki banang kha ba hapo chisnyam kin yo ya ka BCG vaccination kani kala ban yada ki na ka jingpang tuberculosis Madru ko baar ko long bakin bu ya kamet kam phat ko jungki ban immunity ban klan kata immunity ka bor yale hakamet ko jungki da kap ke ba mek chin pam ke batte met namar ka vaksin tang hadin ka tu ko ni snam kamla su ban yada ya ni ken chin pam te ke don kam ban klan ya ka bor met ko jungki knang bakila ban yada ya ladi kabalai ka long bakin maintain ka good hygiene kalong ba kumno bakin hakapor baki jel ho ki hapan dai ka sentur ka jungki
bat kum juru bakim dei ban biak keluar bat kidi ban sai kiti juki swa ban bam jembam ban di ka ka bakhoi bat ru ban light ban yada yala dia ban light ni ke jaka ki ba bun breu ba kum juru ba unong pang tibi ude ban thong mas sakapor ba ule ki jaka ki ba bun breu kabasau golong ba marsin yo kita kesin jong jing pang tibi kita ki 4S bani khot ka jing jel ho ka ba artayo ka jing shipment ka jing mix app men bat ka jing hian ka jing khia ada ki don kini ki sautli ki dak kesin hakamet ka jong ki dei ban wan kloi wot cheki hospital ban test ya lagi yo se ki don ni ka jing pang tibi kabasan golong ba kitu ki bala diagnose lene bala tip bagi la yo kini jing pang tibi ki dei bandi ti kenai ki dawai ko bala batai ki nong ai dawai ban ben kut kat kum kapor ko bala batai ki kim dei ban ino si tempor nama da ka ba ino si tempor kaya lam ki ban yo pat ka wi pat ka jing pang tuberculosis ka pengikot ke multi drugs resistant yang tak kabandrio kolong ba ngito baro kiba hainga sem jong long pang tibi kita ki high risk lani ki contact jong ki microbiology confirm kidei bensium ya ka jing di dawai tikna kata kamot tibi preventive therapy bagi dei bendi uni dawai ada kenang bakin la ban yada ya ladi ban light na kani ga jingpang tibi kat kum ko study ki siam ba da ka badi uni dawai TPT hadu kandai 4% na ka chispa lala ban yada ya ki ban yo ya kani ga jingpang tuberculosis hakisni ki bahaden teleng ba kani ga channel ngakar pat ya baro kitu kiba dan kamon ban tingkhu ni ki nongpang tibi hapo ribhoi jungi bakin wan chakmat ban kin ai lam ka jing ya snok ti lang na ka banta kani ka program jong ka National Tuberculosis Elimination Program da ka ba tingkhu ni ki nongpang tibi hapo ribhoi baki la ban yarap lam ban ai ta ka food basket ya ki nongpang tibi la kumno kabaduna nriu dai